Ka Maued Land Owners Trader and Labor Association hadin makalalap bagi artli ki karkhana thang doyong lane coke factory ki badon ha than Maued kila thumu ban thang yu doyong klam ki kendon ki babyang nakaliang jongka association kala lej ban ujor sendon show DC ke West Castles persha ikite ki artli ki karkhana katkum ke jingitu usketri ka association uba Anthony Umyong ulong bagi teki karkhana kidai ki blatip kum ka Nongrem Hills Coke Factory kabadan pokosnong lamjau bat karempai Coke Factory kabadan po upot sensyar kasnong miangkan hapo kadong kathan Maued jong West Castle District nakliang jong sekretari ka association habaya kran shikilat patay khubor ulong bahaka jingjurep ka association kalalap bagitigi artligi factory kilatmu bantang no yu doyong klemda board gi kendon hakabayu doyong la shimbe an klemda yo igi chalan na nejing itu nagi bor jong ka an shushu ba umyong ulong ru bakan sadon ka jingyami pajpa aka khandai trek mentau benai hagitigi artligi jaka naga benta ban lekhang no itigi jingtmu bentrei bat thang hit jong itigi factory bat haka jokopor ka association kala karpat gi pajba jong than bakin ai gi jinge trailang bat ka association ka Maued area land owners and labor association kawai na ki association ki ba pej ha ka bede ka bla ka si jong ka dong ka than Maued hadin ba nakaliang jong ngila dep ban yadon ka jingya kendu bat kini ki ba wan bu ya kini ki Coke Factory hapo kasnong lamjau bat kasnong miangkai ti handrai nakaliang jongki kila le ya ke ba nakaliang jongi kum kadong kathan ki pro kawai imla pan pedang kata kalong ba nakaliang ka jongki kila pen khen ya ke ba kila ya te bat ni kum ka association adu ka pasdang bat kila le ru ya ki kam ki ba lalong pi ai ha bade ka jing simar sim yo doyong bat kiwe ha ka ba ke pai jongi kata ka Coke Factory kamlong ka bit kapat bit kan biang na ka banta ban sedang no ban thang hit ane ban thang yo te ko ti ha ka jing ka jurip ka jongi kalong ba ngilalap ba ya ka Coke Factory na sedang ban thang hit ti na kaliang jongi kum ka association manta ka sni ngiwan ban bu ya ka jing ujor khmat jong deputy commissioner jong West Castle ba untuk klarlem ban un pensangai swa ha ka bede bat katai ka jing lake ha bede ka jing thmu ki jong te atli ki factory kata ka rembai Coke Factory kemudian hapo senong miangkai bat ka Nongrem Hill kemudian hapo senong lamjau ti na kaliang jungi komision ngila donru ka jing ya kren bati bakim dei pat bantang harena kaliang jungi kim khen ya kata kim buram ya ke bana kaliang jungi ki pajba jo kadong ka thai Maued ngila ya kren bati ngila ya kren bati ki senong ru kumju harena kaliang ki yai la ka yai ka kam ti na kaliang jungi meta ka si ilawan si bengi karpat ba mar bahaga khandai tarik jong mentai benai ngin hakapor khar arbaji ngin salai dau paiba ngin salai ban khang ya kita atli ki factory nak benta bangimsha daleleru bakin pli lan bakin thang ya te ko kat bompat don ya ki shai hakmat jong paiba jong kadong ka thain Maued jongi borok kawai te nak liang jongi ka sion meta ka sing ilawan putri ta jing tho ba ngin saya kran nang ni smat flashpoint jongi bat udusi nakaliang jong udusi ula kula hangi untuk klar ya kini kakam ha ka ba unsa pha ya ki breu ha ka te kesi ban ya don bentalang bat ni ka association na ka benta ban persngai dan ban ai jingkersan lem yangi angin ya lek ban khang ya ke factory pasakawai nakaliang jongi kum ka association nomor ba kani ka association jongi kam dei ba ngisu pelong hida we arbut ki breu raya la form ya kini association jongi da ka senjuki nok sesar snong jong ka Maued area kum ta ka te kesi khandai tarik ni terpar ya porok ki paiba jong ka dong thai Maued ki badon ya kata ka mesim ban sngo persya ya kata ke jinglek jong te ki artli ki factory bangin ya mi paiba ha kata ka sni khnang ba kam per ke jing thu jong ka dong ka thai hi porok kawai kan long ka bachok